Shubor nakaslem jong unongsan hima. Bharatiya Janata Party Meghalaya kalakran shai bakaseng kasngohun halor ka jingpantri kamya ka roster system hapo ka jilla habakran chigilat pathai khubor ha kasing tho ding nong elam kaseng ba HM Shangplyang long ba sarkar ha ka jingelang jong baro ki seng san parthai halabatai pnia ling ba ka presentation halor kamat bahide ba ka roster system uba HM Shangplyang long ba kani ka jingbatai kalong ka bala shai ka dar bha bat kila sotho shisha ka rum pantri kamya kani ka roster system katkom ka te jingbatai lai tho baling ba ka roster system ki khasi jantia ki garu bat kita ki unreserved category kinyo la ka jong ka bentah shosho la ong ba la da ki penya ya kani ka roster system kandon shisha kata ka jingyo benta ka bala phya kat kum ka reservation policy ka jing batai ka ba menen ka sngi kamsham la yat lat na ka reservation policy hanrai ka dei hlor ka reservation policy bangi nginyo ya ka bha ka ba 100% ki garu ginyo ya ka bha ka ba 100% bat kum ta ter ha ka jo ka por la thu ba ha ka ta ka roster system lamang ru ye ki bri ki badon jingduna ha ki khatmet kum jo i kinong ile kai ki badon ha ka jilla ka BJP ka ajing mod ru ka sarkar ba ka dei ban thau ye ko ka committee ka ban khmi ban pet sani bat penjana ye ki ki jingwet khnang maka roster system kanong ka bapaka bat ba ka bha jong ki khasi jantia ni garo kam de banduna bat kum ta ter ha ko pat kalyang ha ba panshai ba ka roster system kanom tre kam na ka banta ki tu ki balet ye ki jing puli ba shajrong kom medical ne engineering ba Shangplyang lo ong ba ka roster system kan de thek tangi ki tu ki bawat kam madagasngi ni ledon ka jingelang jong ki all party meeting balakot daka sarkar te nakaliang jongi ka BJP ngilay don gumba saungot ki ba ingi elect ni don rekat di president bat i Madam Ferlin na po Garo Hills mga bat sa iwe i parlo te ngi baro saungot ngilay elect banya don bentaha ni ka jingelang tasi te nakaliang ka sarkar kila i ka presentation halor ka roster system te kani ka presentation ka bang i matasi kalong kapala shai kedar bha but ngila sohun shisha ya ka rukom pentrai kam jong kani ka roster te kani ka roster kum ka jing batai nakalian ka sarkar kalong ba kindon ki benta ba ki khasi jentia ki yo la ka benta la jong ki parlok na thaingaro kiyo la ka benta la jong bat kumju gadon sa category ba kiong ka unreserved category kiro ki don la ka benta de lada shisha ni penya ya kan ka roster system kan don shisha ka jing yo ka benta ka ba lapya ya benta jungi baro katkum ka reservation policy Kande bang iya ba kajing peni matasi kande ba iya light na ka reservation policy. Kade halor ka reservation policy ba ngi niya yo ka bah 100% ki garo ki yo ka bah 100%. Bat kumta ter ki wei kumba de ban yo ki yo. Wat ndai tang taro la mangru hakata ka roster system ya ki brio ki badon jing duna hagat khotmen. Ngi sotu ba kane ka roster kadai prospektif namar balai ya ki brio ki bala thong baro sikata ya ki brio bala thong nado usnem khat khandai spa nyopo ar de ki to kumno pin kriya la baklane la deiru phimla ban khata su iki tin namar kata kadau ke ka ba kin thum nang ne sakmat kala de prospektif ke de kato ka jing batai bangi yo snow shroom seneng ba ong o ngatarai gidon kibrio giban sa syabe kam kinrung no da kita ajaka jom kita kata kam don bat numla ban kata ya ka roster ya ka register ka balasna nado khandai spa nyu ko ya kata ngapen syai namar ba menne ya kata gajo jingkeli ngi baro ngi lakeli na chief minister de manga ba keli swai kata ong ba hinle gumno ikito kibrio kiba ni ong ba yo ki syabe kam lane ya ka bha jongki on room no dakiwe te ya kata usim so ong banginum la ban kata ya ka les ka bala don nado khat kata spa ni ko ar kata kamut kano ka jing thum kam kaban mi nang ni sakmat ka dei prospektif kam dei retrospektif so to ya ta te namar kata ni don kam ban percaya ya
ki para nong sok nong jongi ba kane ka roster ka ban yat nang ne sakmat kan dei hi ka perspective ino lese kidang don ki jingwit hang ne hang tai nang ba kane ka roster kan dei ka roster ka ba paka ka ba ni baro ngin so hun na ka liang ka jongi ba ka ba jongki khasi jentia kam dei banduna ka ba jongki garo om dei banduna bat kum ta ter te ne dei halor kata ba mata kasngi ngi rada sohun bat ngi so thu balada shisha kane ka sarkar ka pendekam ya kane ka roster kamot ki khon samla jungi kinyo ya ka bentah jungki ha ka jing wat ya ki kam ki jam jungki nalor kata akwa ban pentip ba kane ka roster system kamdei ka roster kamlong applicable ya bentah kito kibalet ban pule higher studies lani kibakwa ban let pule medical lan engineering kam num trekam kato kaju ke sistem ka badon menta kamut kaba 100% eki garo 100% eki khasi jentia kato kan trekam be kat kum kajing batai jo chief minister mene tenamar kata kadao kani ka roster kadai thek tang yakito kibawat kam ya ka ka jingmut jong ka wei political party nanum ko ban comment namar balai ngi kren be thik ya ka jing so jongi haba ngi la so hun don ki ba hun don ki bom hun ndrai haba ngi hun ngi la so thu ni pensyai ki pai ba ya ke bangi so hun tahun sa bede begini ni pinda sing kam da no ba jino shlial na ka dai ka community la ni kasi ka reservation policy ka bala thau da ki longsha munsha jongi nadu kapor badang sna ya nadu bawra ek ka hill state jongi te nadu kapor ki kilada sotu ba kila sotu sani ba ya ke ka baki ki don kam banwanra ba kan ba kamiat ya ka yo kam yo jam ya ki nong sok snong jongi pat kumju ya ki wei ki badon sharilung garo ten nomor kata kadau de haita ba ngi sotu ke ga bangi so don kam ba kat kum ka hukum jo ka honorable high court bangi don kam ya ka roster nilade ban le ka roster nado khat khandai spa nyu ko ar ya kata ngimla bangin bo iki jikli ya ki longsha munshwa kat kum ka policy lade ban don ka roster nado munshwa ndre menta andala hukum ka high court ngimban se bangin snai ka roster Teka sarkar menta haba kalashna roster kalashna na do khat khanda spa nyu ko ar ka daw ka longba ni ha wat ya kidien jap ki bamunshwa lumda kumno pin poi ka register ka badam thamai mata tin namar kata ka daw ka ne ka roster ka day prospective namar balik ki kam ki banthung nang nismat ya nang nisakmat ki don shu kano no ka bha ban ong bah jaka jo uta lani kat kita ngut ki breu kin shim ya ka bah jungi lani kini ya ka bah jungi kam dei